Kine ki dei ki soh snam, phi. Une u soh snam u soh bha. Kane shi rynjup ka la jan ïaryngkat bad 1 kilo ka jingkhia jong kine ki soh. Bad kine ki soh, phi i, kine ki dei kita ki unfertilized fruits. Lane ki soh kiba lyngkhi te kim heh, kine ki neh kumjuh bad hadien katto katne por kin sa hap, kin sa tlor noh. Kine pat ki soh kiba long fertilized ki heh bha. Te kine ki soh ha ki bnai June, July haduh August, kin sa sdang ban ih noh bad kine ki soh haba ki la sdang ban ih ki kylla sha ka rong saw kum ka snam. Namar kata ka daw la khot ïa ki ki soh snam. Te phi i kine ki soh kiba bang, kiba itynnad, kiba sbuh bha bad kiba ïoh nong ruh.